Ka seng Voice of the People Party ha ka 13 tarik bnai Naiwieng 2024 ka la ïoh ban pynbna ïa ki thup kyrteng ki jong ka kiban sa ïakhun noh ïa ka election MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council bad ka Khasi Hills Autonomous District Council ha une u snem u ban sa wan. Nalor ka jingpynbna ka seng ïa ki thup kyrteng ki jong ka, ki dang don pat sa ki katto katne ki constituency ïa kaba na ka liang ka seng ka State Election Committee kam pat lah ban pynbna. Ha ka 2 tarik u bnai Nohprah 2024, ka seng Voice of the People Party ka la dep ban pynbna lut ïa ki kyrteng ki jong ka kiban sa ïa aireng noh ha kane ka election MDC kaban sa wan. Bad uwei na ki kyrtong ïa kaba ka seng ka la ibit ban pynïakhun ka long u Bah Tyngshaiñ Phawa, uban sa ïakhun noh na ka Khliehriat Rymbai constituency, kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District. Na ka liang kane ka channel ka Let It Live TV ka la pyrshang ban wad ïa ki katto katne ki jingtip shaphang une u rangbah. Une u rangbah u shong u sah ha ka shnong Tkiah kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District bad uba don mynta kumba 43 snem ka rta bad uba la ïoh ban pyndep ïa ka jingpule ka jong u kata ïa ka matric bad haduh ka class 12 u la ïoh ban pyndep na ka Government Boys Higher Secondary School Shillong bad ïa ka BA pat u la ïoh ban pyndep na ka Synod College Shillong. Une u rangbah u don ïa ka sap kaba kyrpang eh kata ka long ba u long leadership, public speaking, strategic planning, conflict resolution, negotiation and reservation, music teaching bad u nang ruh ban kren ïa saw tylli ki jait ktien kata ka ktien Pnar, Khasi, English bad Hindi. Bad une u rangbah u don ruh ïa ka jingsngewtynnat ha ka jingïalehkai football, ka rwai, ka siaw, ka put bad ka tem. Nalor kine ki sap kiba kyrpang eh kiba u don, u long ruh kum u chairman, secretary, treasurer jong ka jingïaseng samla Balang Presbyterian Tkiah bad uba ai jingshakri ruh kum u secretary ka Balang Presbyterian Tkiah. U long ruh u president bad secretary jong ka Community Sports Club in Tkiah West. U long ruh kum u president bad secretary jong ka Youth Wing of the Community in Tkiah West. Bad uba bat ruh ïa ka Secretary Village Administration bad uba long ruh mynta kum u Assistant Waheh Chnong ka Tkiah West. Une u rangbah u long ruh u secretary jong ka MGNREGS job card bad uba long ruh u choir conductor palat ïa ka 10 snem haduh mynta.